bun kiseng na kathan syate lam mingi kentup ya kaseng kami na asam kibaya dei bat ka tho katar ka azom sahitya sabha kila kentu ya ka sorkar pedang banweng no ya karai ban pha pule ne tho dakaktin hindi hadu kelas 10 hakathan hakajing penmi khubor hakasni sajan ka sahaba kalayatu maka persya ya kane ka jingtmu ka kerwo ka ong menteri po yeng ka sorkar pedang udai ban thaulat na ka benta ban kentiu ya kaktin asmis bat kiwe ki kentin trai muluk ha ka jaka ban kentiu ya kaktin hindi kum kini ki jing thaulat kin pen kordet ika asmis bat kiwe ki kentin trai muluk ha ka than sha thelam mingi ka sabha kaladawaru bade ban wengno ya karai ban pule hindi hadu kelas 10 dangshan menteri po yeng ka sorkar pedang Amit Shah uba penyat ya ka komiti jongka parliamentary official language ulapen bena bakaktin hindi kanlong bakongsan habaro ki prateli ki jela ha ka than sha thelam mingi hadu kelas 10 habakren ha ka jingyalang ka balai phunyo jong ka komiti usha ulaong ki don arhajar arspa angot kinong hikai balathong ha ka than sha thelam mingi bat ka hindi ka de kaktin jongkari India henry ula prensyai baka hindi ka de banlong kum ka phareng ne English om kiktin trai muluk ha ka than sha thelam mingi kaktin hindi kalong ka bakongsan hadu ka kelas 7 Latno ka Arunachal Pradesh ha ka ba kaktin kalada penenkam bat kalong ka badan kam hadu kelas 10 ane ka jingkren jong usha kala penlong ki babun kiseng bhalang bat kiseng san perthai ha ka than sha thei lamingi ban persya ka NESO ka badai ka senjuk jong kiseng samla pule ka than kilanyo ba ka de ka jing penjari ngi judon lightly ki jatkitin ka English Hindi bat ketin traisnong ong uba Samuel Bijirwa Chairman kaseng kaktin lajong kadai ke bakongsan bat ya ka Hindi la banjet ula benrap